Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. To kubli shibun sa sin pa, nagbenta ka por, hakaba niyo ban yeshem mat pi kilap ka por, lagi jing shisha. Nim sumude ya kaban ai kejing penbelan kalian kejungi Henry nomor 4 nagabata kejing tip lang kejung pai ba bat kumju ru kejing pai ba nong song sinong bat kumju ru ya kejing ja kejing long kabamen ta kasi hang ni kesnong mau pat kejungi menni masniyo yo kubor dun bagat nak ko kia Magandang arpo tali ki active cases nang ni national. Kalau pun kendit sibune lagi jenis siya menin ngidang dapde itu random test bat kalong ke ike gawas ngotanat nomor ba ngilong negatif Henry hakani kasi kebamentapa niyo ya ka kubor kumta dekat penyimpat yo bantip manu kita kibayo ya ka active cases Henry ka kubor kawan kadai ya gitu kibalale da ka RT-CPR hangte ha civil ba kilong active cases ya ka bakila don pa hapok ka home quarantine te halor yu bide bekani kata kala penhir mensi ni niat nomor ba kidai ki bayi kini bayo ya active cases kidai yu la don lupa hapok ka quarantine halagi jam ki ye bat dei kata kadau ikwa menitho ifi ya kani kababut nang tamas niyo ay kani na kaliang EDC badan borong jami irapha ya ka team gu jami lengba video kani bat kumjuru hakabalai don nang ru usi jang kananja nang ta i doktor jong nang ni mo pat USC lambat ni kinong ram jong kasno hakaban layo ya kaban wan pek wan kami ya kajakasong kajakasa jong kini ge badon po ka home quarantine ya kabala yo ya ka report bakilong positive kidon hape kalong yin ka bakiki gendo kini ki active cases ki bladon pa quarantine kalong kadai na katu kiba random test ka banengko ka bladon laimut iwai bolong positive but atli ki traces ya ka bal simpat ya kejing test na kata kitu ki contact traces ki badon kejing kendu batki bat ka report ka bami mane kalong kumta arpo mut kiladon haka active cases e bat kumjuru kalong ke ike ka baso terapat haka bagi liyo mane current rumba ka phone bat kumjuru bayo mane current bat kini badon hapa quarantine ba kiru kira snow kendit nomor ba kisno ildi ba kim snow don kanunu ka jing songphet haka jinglong ke jingman jong kemet ke jongki kilong ni ko bojulong ko kibre ko syak ke bakhlani ko kibre ko syak ko bakhlani Henry ke ke ba ke sarkar ba katanat ko ke akat kum report ni kiong bangin bot be ya ke ba ka batha ka sarkar pande te kata kalong gejing pendek ia ka ba milayo mani kendu mene bat halo yu video kini khnam ban wanra ya ka jingyak bet ya nanti te niman se bakani haboro shelter galanti kabayat nang ni na po dong shaw kabawan na po ichra shadu shamot galanti balik sha negrims o sha goflin nila hab ban khang no shwai ga dukan nagota ga jing sung sungai
ba kanam don kanum nuru kajing priang le kawai pa ko bor ba ka ju ko por na ko ta kajing ra na ko ni khunyam jing pam mat kani kam dei ka bang ila le tang da ko bor jung sno ri ko wan jing ba tha na ko kum jung ko sarkar ke district administration ya ka bang ri ba le ya kata mas ni yo verbally kam dan ka nuru jing tho ni la le ya kata na mar kat hadu mantai ka dor ba sno mo pa kat la kadia ni re stong ni tre ia kena kam harang kat makat kijing betha kibuan nak sarkar mar kumbolong ni khunyang jingpang dui khunyang jingpang ubadang thangma yini bar te kumta ke ei ka ba nagadeng sarkar ka betha ngire ia kata bat kawai pat ka bangadon ka khubor na ko kinong songsno la ni la yo kumni ka report baladon ki active cases asno nginam dei masno khuslai hot menen ka to report talong bonto ngesung thu bagari gijing don kat ke jong bulai bat nge bau bulai mentau don kat bat ni hakaba ngesung thu bagari gijing le kampat kut la kalau kum nur ubana jorong ubani nge ubani shefri utip khamba rei kum ki brio habawan kum kini kadon gijing snow shifting kadon gijing snow khuslai than rei ke ga ba kwa ban pasak ya ko khobor sya kinong somsnong kamtam banginam dei bandon kanun nor gijing shepti do nimbu ya gijing shania hauta badon bor baro bat ga ar kalong bangin bor renti be egi kendon lani gijing betha jong sarkar nakasni syakasni ha ka bangin na ya ka banile yaw ni khanyang jingpang ha ga bani bat ki ba yo positive kan mor kin thei kan nu sindang nginam la bat ai gijing Kenya fi menta ke jing tip fi menta nomor ba ke jing ja mane ka long kerki kum tu te ngi la shu ya mare be ya kawan pendep ya ki kam da kat kum ke jing tha ha ke jing don nam I magistrate video jungi doktor ke polis lengkap bat ni kabar kong kabar keli kabar wan kum ke jing ja te kai ka ba kum ke dor ba sanong ni di bende ke ega bani don man perkhat ya ka ba mentahi kum girang ba ro mene ke jingja ka dong sendet tentu ni pat yo hiru bani perkhat rei tang kowe ka ba don ka jingbat ka jonga kum ju yo sekretari bai don dang hang ni kalong ba kong ni bani bot bet bot renti ya ke ega ba ka sarkar ro batha bat ka ba arpa kum ba niladat ya artli ki random test asli ki random test lada don kam hangni suthu basno ban dei bande biang penban ka random test ya kitu ki bom pat semlede khanang ba kata kanong ka ba la banwan ra ya kajing song singan ha ka ba yui ki ban le ka test kin suthu pat kin tip ro yeldi ba ki don ne ki lat naw ne khnyam jingpang ba nangta Haka badai berkesini ki por ki bendaman. Niru namar kijing kelah ki don. Ya kijing long jing man mana kesini ki don kijing kelah. Ke kum gedor bar senongru, kum ginong ket kam senongru, ngin haban ya song perkhat, kum no bingin la bante lakam, kum no bingin la ban ai ko khobor se kipat ba. Ke ai ke badai bande, bat kum no ko deule. Ka ba kong san ke ba syak ahmad ni, ngin haban ya bu renti bet. Ya ke ai ke ba kasor kar ba tha. But sakawai pat lansi ladang don nakaliang jong kasno ngin sa yok ban perkhat bat ngin sa pentri kami kita naboda kajing song sungan ke jong pat ba jong kasno kathawi par koi ka sakawai pat ka khobor ka bakhat do kalong ba habadon kini kijing jabat kijing kendu kijing yasham khamtam yi tu ba ayok ai ka positive case ka jinglong ka jinban jung ni bari om tang ki shakti ne ke ei ka basniu kalong ka jing don kata ka jing ibenya ki lani kata ka jing nyo ka jing kiara yaki hoi ngamut bak bakin net shajan len kin net shaying jongki hanrai bakanam dei bandon ka jing kentho ne bandam dei bandon kata ka jing iben ya ko kom kini namar kumbalong mata ka parthai sakla
Kayu mak ia kini kejing tenju ke bangi ni hak pada kesai. Nginam lak ban batai ka syai resi. Manu banyo manu banai. Handai habni don apa deng jong kejing le. Kejing karpat kelong. Tu ngin yawan nang bat ngin yo ia kawai kejing mak. Nak bata. Bangin harap dan yaki. Bangin ainak sim dan iki. Bat ke ai ka basnau tanak mene kelong. Habni yo bani keren. Bat kitu kibala yo ya ka report ne poster ni snow tanak chibun ba ki klan ki shat ba ki ong banginum ko slai na mat nilong ni kumni kum bangilong mentang bat sautu ba kata ka jinglong ba kin la ban job ni ni ba khunyang jingpang on sapala yaki namar habaki ki don hapreng jong ka jing shat ka jing klan ba kata ka bor ba kin don ya ka jing shete ti kumta na kamta kini ba kham red mixin ki ba khuslai don ki ba she ki wei pa ru ki bom dei ha ka ba ha ka ka apot ki don ga jing khuslai nginam dei ban don ga jing khuslai rengin dei ban don ka ta ga jing slo ni to ni phai khmat chu blai ublai ai boring ni bagi ra ban job ye ga jing le ba to ni pelong lang ye ga jing doi ke na kamta bo blai ni ra ya ka ban pen khia ya ki do go yo ya ki ga post ya ki ki active cases katakan long khobor kabaran kami om tang na ta ginong song sinong riwat ya ki basabar pumaga pan pao ha ka la pathai khobor ki ke dang kindiat sini bawa kishin slow bade na mopat kala don kajing lekia kala don kata kajing pek da kumai pat iki ta ai ba kanam don kum kata han re ke bar kalong ka ba ngi hak bani wan lam na ka ta bani tre bat ka bas no panat kalong ba kumbala batai mene baki tu ke betre belah shasar ki basong sakri haki yen bri ki bashet sha dukan bat kumjuru ki betre haki skul ki ba fer la det ban test limba ka random test bat ki la ka report ke jaki kalong negatif kata kan nong bas tana ke kalong bangin ya rablang om ba mangawang masnong news secretary snong nemi ki dukat komisioner ngin kit kri yanu Henry kadai kajing kekli kajong kinong song senong iwe tiwe bat kadai ru kajing kasyan bang jong ki para nong senong iwe pat bat kumjur ki para jat ki para do ki para senam bagi kasyan bang kanang dengan laban jong iya kadai kajing